kaseng kabalai kerteng kakam kalapin benar banyak kun ya ke election ar pulai. Ha kajing penbena menta kasngi ka arpui terik unaitung ar upasta Kyrsoibor pertu unya kun naka not election katba ka kong Angela rengat kan ya kun naka South Shillong constituency ha ke election MLA ar pulai. Nalor kini endonru kiban ya kun na kiwei ki constituency ban sa penbena shen. Habakren cikla pathai Khubor, upasta Kyrsoibor baka kong Angela kilaong baka nongrim jong kakam kalong banyak kun thma persha ya ka bamsam ka jingle Shillong bat ban penkubor ya ki ba. Kabar thu ban pen ki embyang ya ka sanshar khadar ha ka ne ka Jylla Meghalaya. Lakha ya ka na ka Kynjatshai jong kirio madan ki balai trai bat ki ba khamtam ha ka bayadai bat ka jing shakdi no ya ka bor ya ka hok ka jong ki nong shong shnong ka hok ka jong ki kanthai ka hok ka jong ki khna ka hok ka jong ki nong trai nong bala kakam ka yengru ban pli ya ka takalat yada ya ka bangin ya khun na ka bynta ban yada ya ka khando ya ka shiap ban ya ka maryang hagani ka Jylla ka jong ban khot ya ki nong shong shnong ki ba in jong ka 17th North Shillong constituency ban ai ya ka ketiga mon ya ka ketiga dia ban sei ya ki buj ya ki jing start ya ki jing champang ki jong ki ngin ya lenti ringkat bangin teipat ya ki imlang ka salang ka jongi ka badon ya ka jing sngai ya ka jing tengen pat ya ka jing kerman ban nga khodru ya ki nong song snong jong ka Jylla baro ka wei ka por ka dei menta bangin teipat lani bangin kam genti biang ya ka sinshar ba ka banala ka bomod ba iwei nong song snong inyo bania shim benta ha ka sinshar ka khadar klem ka jing ting klem ka jing atatin klem ka jing dukha mesin Nabas dang hingi kwa bakan long ka bakoi ka basai ngin pentip yakipat ba katno ka jing don ka jing em ka jongi katno ka jing lut ka jing set jongi man la ka por namar ba habas dang ban yakun ban kambyang ya kata kasat sinshar khadar ni habs dang wat nakarukom campaign ka jongi hakani ka election tingi khot ngobha ya baro banya don bentalang ba sashisin nakwa ban khot ngobha kamtam yaki patba jongka South Shillong ban ong ba kani ka constituency kalong ka bakar pangba haka Jylla ka jongi bat kani ka constituency kala ban lam linti ya ka Jylla bangin penwandur ya kani ka Jylla kat kum kijing ang not jongi ki patba